kubor nakaslem jong unong san hima. Menha kakat pratrik ukalaling kot arhajar apun riu. Unong san himau la yo ban penmi ya kawai ka kubor ka basngau tenan ka bayadei bat ki kam abha jong wei urang ba ubatrei ha kawai ka petrol pom. Kani ka kubor ka dei syapang ba uni urang ba ubatrei ha kawai ka petrol pom ula yo atam ya ka song pisa ka baduna netam ya ka san phau hajar tingka ka bala kum penhab daki nongwan thep pniang ha ka tei ka pom ba utrei. Haba bud din ya kani ka kubor unong san himau la yo ban ya kendo ya uni urang ba kum juru ya manager ka di Mercy Refill Center ka badan halat jam apa Shillong. Uni urang ba udei uba syong basa ha kasnong Lumrit Ribhoi District bat uni urang ba udei ubala tip kerteng kum Bukit Bor Sim. Ulay thu ba ulatrei kum ba shisnem shiteng ha katei ka petrol pom. Habayo banyakren bat uba Bukit Bor Sim ulay thu bakat ba udang trei la ka jong kakam ha kamiet ka khan riu trik ukala lingkot arhajar apun riu ha kapur kum ba shipho shiteng e lawan kawai ka kali rong sao ban thep petrol bat kham hadien jong kata ulayo bantam ya katei ka song pisa. Uba Bukit Bor Sim ulay thu ba udang mut ba kade ka pisa ba yo penhap ki para ba trei lang. Kum taw la lej ban IT ha manager bat anda la pelong ka jing pet benya da ka jing irap ka kor CCTV la lap ba kadai ka pisa ka balahap na ki bawan thit pniang. Uba Bukit Bor ula kentu ya baro ki para ba trei lang bat ya ka emlang ka sa lang ban im hok kham tam ban ka mai ya ka hok. Habayo banekren bat uba one rap bok har umnut managing director ula penpawi ka jing songkmen ba ki nong trei ki don ya ka min sim ya tiplem bat ka jing long ka bashida min sim. Ulay thu ru ba ki badai try jong kapisa kilawan ban shim ya kapisa ha ka khat khandai trik ukala lingkot arhajar arpun riu bat ulapen pau ba ki badai try jong kapisa ru ki dei ki babha bat ki basau thu ha ka ba ki la ai ki jing ai sngo bha yo ba kit box im ublay atam ya kapisa ya ki brio ki bale bha ngim dei ban klet pat ya kini ki badai try jong kapisa kilapen isisha ya ka jinglong don akor don burom jong ki klem klet ya ki bale bha ya ki laong uba wan rabor. Kakatang jonga di Bukit Bor Sim tengah sah ngasyang halumren. Lapang sim na trei. Sistem sistem. Kawan kawai kali orang sao. Tete ngam yo ir ba penhap to bro. Te ndangala lektur tu chan mit atu chan bo ngabat mitar ngayo tam ke pisah. Te ngayo tam ke pisah nganang mut ong ya penhap pro bi trelang. Te ngapen pai no syapo. Pek ngani pisah ndijar ngai tin syapo. Kamu nak kapor boleh tam gila like yang itu. Oh kali kala lek. Kumbangi gini kisini kalahya bah kata ka jingat tidlam jing put subah ka jing muting pekat ni laban ong ba kala trei pala bisa gor ka jadi laban ai. Haka khubor chonga te ngam kwa ai ken long baki wei ru baki wei kide ban snotu ken buat ikan uksa balek bha ki wei. Kalau kom ta kan kwa ai ken long wat tang sipia na sitang karo kalau kom ta bat kawai ta kenya ro ngai bat kawai ta kenya ai ngo ngai blai bat dia mai pa ro senang bat kitu baro ki ba yo i bat ki ba pe ken buat i kenya kan uksa ka ba bha kalau kom ta Agi ko ben section kilayo bah kata ka dunia ro ba nagi pajba kai kila le bah ta version bisa kata. Kisi ko no yala de ngono. Nga suwe man simi te baki wei ru kin long kin buat ke nuksa teh Kan no ye gitu. san pho tam kon ta he kilon sim no tang bam sngi yum sin kong ne sin kong Baca kan ni kadeh haka. haka mit sin sejai ka wei hi ka wa banai ki pejba kalong bangi kinong tre ne haka pom di Mercy ngim kwa bangin tre thok ngim kwa heru ne ban letu long tang ta ka wei ngi tre hok bat ki manager bat ki malik don ki ba buon ki driver ki ba ong na oh dan tang bengi baklaro ni bathe pniang dan hi tang ngi bakla ni pan ma mau sngo mo ba ki hoj nana ki pen chao kum ta ni pan ma be kum ta he Kenal kendo isi kebelah situ ni. hoj ta yo firu hoj ta Tengah jangan di wan rabor harnuat yang sah po motor. Tengenai manager jong iba kan ini pom jong iba borok ke dan ngenai menga bapet ya ka kam jong i. Hal tu sih kijingja ke bangi yo tam sana tidak ki customer gon te penyang ni ki penhap ya ka bisa ke jong ki ti utu kena oba yo tam warak po peni ya ki manager ki padang tu. Dia ngingim tip kadai ke jong nu anda hadian ngilap pet ya ke lembah ka kor CCTV ngilapan
ngi ba ka tu kali number ba kumno ka dia ka tu kumbala ka ha nong sa hima pala mi tu yang ni tu yo pala adap kumno ka kom hap jong ka pisa te yo bat ki number kali ngi ong ka pat u nong sa hima ban pelaj ban tip ban nap ki tu try ki badai try ki tu ka pisa hanrei ladangi itu youtuber yo ladangi dan nomor phone youtuber yo badai try ki pisa ngimjen dala pelaj social media hanrei man se marba ngin wat se ai menu badai try te ka menta ka alom ba ka course social media ka alom ka pensuk yang ki para brio mah banyo ke information yang jing tip ki ai baro dei lang ba ka social media kadang man se do singi bangi haban ai lang ba ka course social media ban tip ba tu try ba hat ka pisan wan sim nak ni ka jaka ka ba nak ka pom ka jongi ka di mercy full center bat utu brio la yo no ya ka tu pisa ka ba penja penha ba ka tu singi Adin malah like ke kubor nong sa hima. Adin kano singi kano kubor i diwan. Hadin like kita ya ima hadin pakai like ke social media now nong sanyima te ki phone yang ki ang ba ngidai bangi try jong ketu ko pisa bangi penham te ngong teswan mi sepom saya kira soal penbet nomor bangi haban pet ban pensisya ba pidai ma pi na mono ba penham ketu ko pisa te hadin san kenta jong kata mod hadin ma pelai social media hadin san kenta mod ar kenta hadin phone yang ki wan mi ki wan sim ketu ko pisa Kini nasi ay gini kiba. ki dai bana pusat bat kawe nga sutunat ya gini ki breu ki ba jak na pisah den bangi la yo ngil pen phai ya ka pisah bagi ki breu gumde ki ba klemokor ki breu ki ba dan burom dan akor kiwan hangne haban ka kiwan hangne kiwan ong kiwan pensisya ni pensisya ya ka lembah ka kor CCTV ni pa ya ka dor jong breu bat ya ka kali number ni pensisya bat ki dai maki hi badang tu ki klem sim tu pisah ki lechwa kilija nang ni ngam tu pilih saya hindai hadian katu ki wara ka give you kum ka jing ai so phai you new khana ba them pneu ba phai pa ek pisa te kidai ki makiru ki long kanuksa ba ki brio ko pilih bahang hindai mat kelat mat ki yarap mar keliang long kata itai jing ai so pha ka kum ka kata ba ong phai token of float na kata ka jing so ngo ek jing le pha jing brio hindai mat kelat ki jing le pha jing brio ki brio ki la pen i si sai kata ka jing long para brio man brio ba ki kemplet ki kemplet ba sungu iki bela bhai ki kani kalau su kubur ka bos tenan bat ngi sungu sisa bat kaban kong sungu yu belai ba ngiyo mungkin ki khna ki be trai mungkin ki para lok be trai lang hang ne namar ba ngi ju hikai iba kene di kriem idan pom sautli inda pom menta te baro ki jaka ki ba ki pom ki ba idan me ingi ju hikai bangi ong ki kena benda yang true tu bakin nom compromise ke quality ba quantity bakin try hok ke kam ka ke ba dai hok ka jongki ke dai ka jongki omdai bakin sim wat spia na sitengkaru ke jongki wei kalau ka dai ke nuksa jonga omdai ba ong ba kata ke jing lebha ke jongpi ke dai betang ba yi ndai habari ru ke dai banong ke ba lebha ban loda kum katu ke bagi dia mentah habari kalau omdon betip ndai ke jing lebha ke jongpi ke dai tang ha pau ndai ke dai habari maka ta ke jing sania ke jongki para brio Kumi mengatrai hak kam, tengi dan kam kini sania, umang andai manager jong ibak kena di kriem, bad jong ido mercy, de maki kadai kajing sania ka jong i, yangan nomor bang ipen i kata kena pusaka bahai kam, tenro ia kena ibatrai hak po jong iru, ni ai kata kajuk ka kubur ba kata kajuk kajing kai ba pimdai ban long ki ba syukur lagi ba thok ki brio dah bari na ba pau, tenong kan nuksa bat mà phần năm qua ya ki jong ki wei te da phiwan man them phnyang ha ka pom jong ibak ni di kriya ma jong i do mersiling da ni dan ya kata ka wei ka motif ka jong i ba ju compromise ka quality ba quantity phiya with the best ka ai ga dai hok ka jong phiya ba ka hok ka jong ka ma phiya sel sans pa tang ju compromise ka quality ba quantity ha ka ne ka pom ka jong i